hadien ke jingmih khubor halor ke jingcha klep ke pisah shna paiñkhana Shillong Umkrem uba YN thaba Sordar ke Shillong ulami khmat ban Kular ban pynïaid no khmat ye ke jingshna paiñkhana ka bari du usnem arja khanyo na ka Swachh Bharat mission ye ka bala pentelun de Mauthar Rashan block lingba ke village water sanitation committee VWSC Umkrem kawan syukrau ba khubor gila ai kai phot bagila dan sispa pratli gilong yeng above poverty line APL ki basalango nomor kimpat yo satya ke kepada marhat hajar tengka hadin mikal depshna ki paiñkhana haka baladan naki ki blasna hi napla badan pat ki bala Kular hi da komiti ban prishna usodar ula kentaj igini khubor ula pensyai bagani ka skim kam dei satya ka bala penca lani penungkam bakla henry ka skim ka bala sateng bat ka bala wat slam bat menta ki lasdang ban petrai kam no se ka benta ka bebuot ka ban long kencing mentoi nang benta ki bebuon ki pajba nong shnong jongkani ka shnong ngapan syai halo ka jingmih khubor haki YouTube haka santarik mentau benai jun ka baong bajak klep ka pisa paiñkhana Shillong Mail kat kum ke jingshna kane ke skim ka bangitip pajba kum ka skim paiñkhana ka bangilayo na ka office jong video Mauthar Rashan block kala long ka skim ka bala sateng bat ngapan pau ia kas jingshna burom na gabenta ki exodar ki bala sedang ban pentrei ya kane ka skim ya ka first installment ka bakim patla ban pendep ya ka benta ka badangsa ya ka second installment ya haba ka shnong kala penkup no yanga ukli jong ka shnong usodar shnong ngaladon ka jingshna kia hakbayadai bat kane ka kam sateng bat ngaladon ka thong ka bah khmat du bangan pendep ya kane ka kam sateng kat bala ngalap pasyang na ka banta banle ya ka babhatam ban penbek ya ki jingmih ki khongdong ki mongdong kumta da ka jingya sutu jingmut lang rengkat bat ka komiti i jong kena ka paiñkhana lambat ka shnong hi bro ka wei bangin trei pendep no ya kena ka jing trei da ka jing snangu shikadai ya ka office jong video bat ki stop jong ki badai pek ya kane ka skim da ka jing ya trai lang rengkat bat ka VWSC nilayo na ka banta ban pentrai dep no ya kane ka skim bat nakaliang jong ka office kala plat no ya ka pisa ka badai ka second installment nakaliang jong ka komiti kalayo nagabanta ban let's say no ya katay ka pisa bat kani ka jing pentray ya kani ka paiñkhana kidon kibala pentray da ka komiti bat kidon ru kibala pentray da ki longying hi haba ka komiti kalayo ban say ya katay ka pisa naka akaw ha ka jingya don lang nga usodar la depsu lut no ya ka baha baro sya ki badai ki nongyo benta kat kum ka jingyo kumta nga kentaj lane ngam sngaw ya hap ya katay ka jing penmih khubor klem kanong rem kumta nga pensyai ba omday ka jingja klep ka pisa hanray ka susimpor ban pendep ya ka jingtray kat hadu banda penbit penbiang omla syu ban pendep ya ki jingtray hakapor ka babiang sakaway pat nga kuwa ban penpau ba kum ki rangba ki badon ka jingkit kli nagabenta ban sando ya ka long snong ka long thau nagabenta ka baha ka miat
kasuk kasan karoy kapar ladon kam ban pekhat sani bha bin pabin omdai ban shule shongshit lane ban sneu stat simet kaba kham seusi kalong ba yo lese don kibana barsnong wan rung hapo snong nagabanta ki kam snong kam thau tang ban penja burom ya ke snong bat kumjuru ban pen klumar ya ki jengmut jeng pakhat jong ki babun ki nong syong snong ki ba loi loi kumta nadu menta syakmat nga ay ya ka jingmana kino ki ba na barsnong Ibawan rong hapo sinong nagamta ki kam sinong kam tau. Lane kino kibakwa ban ai khubor lane penmi khubor. Sya ki social media lane haki waipat. Lane kino kibawan ban organize ban penlong ya ki judge meeting kiba pher hapo sinong. Ki day ban dayo jingbit na usara. Lumkumta kasnong kanumsa kam banse kahap ban pendon kam katkum ki kendon an jong kasnong batru lada don lane lada mi kino ki jingpul ma kapo snong U Dr. Dipankar Das, U DM Cardiology, MD Medicine, naka Swagat Hospital, Guwahati, undon hanong ba Shillong, haka arba South Rik Ujiliw, 8,000 pulay, na duwa kapor katway baje Minstep, Woodland Hospital. Undon ru haka si sadjan kabasaw, man lau banay. Kino kibadan jingpang klong snam, kilaban wan ni silok yu. Call how number, kandai not, pra kandai, not kandai, nyo kandai, not nyo.